HNYF Southern Border Area kalalum ke association kali kamai baper kentup ya ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association Central Body but ka Southwest Mausanram Tourist Association South Tourist Association Lauba Tourist Association ki tribers kamai but ki katu kani ki try kali private jinglum jungki gadai halor ke jingdawa mansnapan bha but penhe ya kusurok balat chedu wailoi kabala sniu palat liam but sanpho teli kisnam nadu ke sorkar asam kadang ne kumju but kala nangret kabala pensertok ikipaj ba kibalej lengba kani kusurok dei halor kani nagaliang jong ka HNYF Southern Border Area Kashimik sinjam baneki dagabat tenge namar dak bak sorkar kan pai kmat ni mang skim ban yo ek surak kabapaka hagani snila yo ek jingkren na president jo Southern Border Area uba kelang thongni o president secretary jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association uba Moslander bat uba Peter Marbanyang o president jo Southern Tourist Association uba Baniwel Wanyang President juga Mosram Tourist Association nang ta oba S nong se baruba Plender Tongni nongelam ke MCTO but DA Southwest Khas Hills kong nga penpau ya kajing ai kublai ya ka seng HNYF ka balong ka wei na ki kenhun trei mon sumha jong ne ka dong ka thain ki jungi ya ka bagala simkhia ya ka ne ka mat ka bidei bat ka ne ka jing sniu jong ne surok ka balong kelentiat kebangi ni yat ni yang nak kena ka lenti kejongi ti hakabide bat kena ka bentang sengoban ong nak leng jongi kum ka South Sumper Tourist Taxi Association ni ai ka jing kersan ke bapura nak benta kena ka seng ya ka ba kala simkhia habide bat kena ka mat ya lor jongi ke jing sniu jongi nek surok di nomor kata nak leng jongi ni kumki driver ni kenduk sibun kicing hagwede ni surok hendrai ni sutunat sibun pat ba kane ka seng trimon subha na kabalong kawai na kane ka dong kathain kicungi ka balasim ya kicing kitli bat ka balasim ya ka la kicing kamada kamasim jong kicing sukya kala sim ya kane ka rai ban pensngau ha ka government ya ka ba kan petlem kan nyaulam ya kane surok hagwede ba kane ka dong kathain kicungi Taxi Association ru ni ai ke jing kesan bakura ya ka HNYF kabrak loy ban sim ya ka benta na benta kadau ba jong ka dong ka thai na ka jing sniu jong pat jong ka surok di ngiru na kaleng jong mosram sen ni ai ke jing kesan bakura Ingat so ya ka ai kublai na ka benta ka HNYF ka bala don ka ka benta na ka benta man yet ban pek kam tam ke jing jar jongi ki tan nang tinga ngade na balat umsoran ke ngadon ke nyung sngo kemen habang ya kenduk ke bakum kane kam tam man ya flu jumut ka bakum no ngin pan bahai ke surok mar bun sin habang ilek na snong ban lek tang hamo sunram ro ka simport ki kata nomor ka jing sniu juga surok kena kalian ka jongi kumki try kali ni kersan mataliang juga sawes ni kersan ya kena lah kanu karukom kajeng le juga HYF khamtam mat penbah ya kena kesurok kadu seti si tanjongi ni kersan pura mada kalong da kanu lar keletiru ni kersan ni ka lomba jong ni ka sini liyo e ka ban penlong e kijing kelu lam Pedeng jongi nagaleng jongi dalam jengka HNYF Southern Border Area bat ki ASEAN berfair bukan tuk ki ASEAN Truck bos ki ASEAN Tourist om takata ki pick up ru ki bedon saudong jong kini ka area ki bukan tuk nadu South Sumper hadu hangti podkrok nungjri ngiliyo e boni kendu hakji kendu ka jongi ngiliyo e bon fliu jingmot bat ka ngiliyo ru ya ka jingi lamba jongi ka jingi kendu ka ladon ka resolution ka ba ngilishim bat ke resolution ka ba ngiliyo e ka ban shim ka dei ka wei pat kata kalong
ban penlong ia ki public meeting agi artili ki jaka agi artili ki jaka yo parta kade apo balat bat apo mau senram bat kabar ke resolution kalong ba ki jeki ki ba nangni shakmat ya ka ba kum ka seng kan seshim ki jeki ki bujur nakamta ban pun urlang bat kamtam ban pun semua sa sorkar nagleng jong ki ASEAN beper ki la penpau ya ka jing ai kiti karyang kiti kamuan nakamta banginyo ya ka jing anut namta ka bahamian ka bakta ya upait lang jong kani ka dong ka thain nadu ubarit hadu ubakra hadu bahe ti kata gadi kita gadi ki artili ki resolution ti nagleng jongi kamde ba kandon tanggung gani ki kandu ba menta gin sadon susu ki kandu bat kata kalong ba ngin seshim ki senjam ki ba tenge kumangala krishman nakamda ban pun urlong ye kini ki rawa ka jongi om ta kata nakaleng jongi ka seng la pun kreru ya ki mumerdom ki bangin sayo ay ban let ban delegation sha ki bor ki bade pet na khamta me yo minister jongka pilibli roads Kala Commercial Truck Owner and Driver Association ni ia dan bentalang kali ka meeting bi ni pat ki HNYF tingila ai ketiga yang ketiga mon bagi dan bentalang ni na kaliang jong ka association ni i sisa kala long ka pakhya ba shon hai ka ni ka surok mentala sanpho tali kisnem kilaya ka surok kai ne bikum ju ki truck ju ni ru ki dan jing dawa na ka por sa ka por ni ru lai don ka jing kit khi bangin don bentang in ai kanu ka support lagi ya kanu bentang badi siapang yang uri baca yang nikoloi bendan rekan nakaliang jongi kum ka truck owners Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association ngi ai ka jing kershan ka ba pura ya ka kani ka mat ka bala shim da ka HNYF jong kani ka time ti ka jing ai jing kershan jongi ya ka seng HNYF kamde na kanu ka benta nakaliang jongi kum ka ASEAN ngimdon ganta ka benta baongin persya sorkar henry ka kajing kersan kajungi kolong ba kadai namta kajing kta abat kajing wanra kajing bahan nam topai ba ye namar ni kajing syam jungi kum ki try trok kum ki noyalam jong kini ki trok association habas niu ke surok kan kta yu pai ba namar ba ladangi kit bun ya kamar kataru kan sawanra kajing ya ki kali ki jungi bat kawanra kajing yu pai ba ubadan syedi kitan ba kasurok kalong ke pasniu bat lada ngikit kendiat mo lada ngikit underload lada ngiwan kit seni kitan gini kamut ba ya ka baikit kamut ngihapat penkiu tendang ila penkiu mangi kum kita kitrai trok bat kinong ya trok ya ka baikit jingkit ya jinun kam jingi pai ba seni bakut kan keta na ki pai ba bat ya ka ga ba kin hapsiu ya ka dor kin hapsiu ki pai ba ya kani ka wei kan sawan kan ra kajing nam to pai ba halor kani ka nongrim na kaliang ngajongi kum ka association ngiwan man kershan ya ka ga ba nakaliang jong ka kunhun HNF kala shim ya kani kaman bat nakaliang ka jong iru ngi hadin balada ngi lada ya kren bale ya tai ya thir sani bha bat ka seng HNF bat hot hakini ki sngi balada nakaliang ki kali ki jongi ha ki kit jingkit ki la kit hap kit palatput lada ngim kit palatput kamut ba kan onra ka jing yang ikum kitrai kali namar ba ka jakaru kala jangai telada ngishim ya ka bai kali tang khandiat kamut kawan ra ka jing ya ki kali ki jongi tenrai hadin bang iladap ka jing alang bat kino alam jo ka HNF na kaliang jongi kum ka association ngala ya menjur na du menta kasngi bagi kali jongi ha ba ki kit jingkit syakini ki jaka aba ka surok karang sni gum ni ngila ya rai ba nginum kit palat put shu ngin kit no ya ka jingkit ka jongi ka bolong hapo ya ka ton ka bala abu da ka sorkar bat nakaliang ka jongi ru ngila kada ka mengirai kum ni
kawan ra kajing singan ya ndai tang usurok ndai kawan ra kajing singan ya kipat ba ki bayat lengba kan ni kalenti